Kadap lagi sungu iblay kani ke por metang ayo pan yakren biang bat pi lam bagani ke tien ke ba im ke badon bor ke jong try but pediang sung pai fi ke channel jo ke Potternet if you wait pui baro haga kerteng Jesus Christ ngidap da ke sungu iblay was isien pat ayo pan yakren biang bat pi lam bagani ke khubor step haga ni ke sngi ke bamenta ngidon haga ni ka wa hang ni ngidon kani ka ngidon kita ki lieng ro hang tai ngaken mau haga por ke jong jisu la don kita ki lieng mo ki ba don hang taha jan bat kini kiling ki thylli badeng ta kata kiling kadai ke jong Petros la persang bantong dok kha bro shimiet henry uklamyo watang iwe shlanai red ro tadeng ta udang sai ita ki jar jong kata ke jaka hang ta rot wa bar udang sai ita ki jar kat bau jisu wan kata ke jaka baru yalap ya ke gospel kata ke jaka yalap ya kata ke hima ke jong blay But adi nata ki briu kila nang tur haban kenriak hadu bula poi stesha remiang bat deheng ta ba usapan keliang da kaliing ke jong Petros. Petros u aya kaliing ke jong. Adi nata Jisu yang nalor kaliing pol sa hikai ke ki briu yalap ke sipan ke hima ke jong blai. Tadi nata unda ula le sibon ki kamba ula dapat hikai ke tien ke jong blai. Tadi ta ula pelat no itu pat ba bat kumta ulet ban ya kendu marmet bat Petros daga por susi ba namo dang sat ya ke jar ke jong udang perkhat ngan le kumno namar ba kala dei ban thiet mo ki jing thiet ayeng asem ula dei ban siu ru ya ki khajna sha ke sarkar le se kumu botrai business dei ban siu ki ram ki sha jong ki priu ki babon ha ka business ke jong ka khuslai ka men sim ke jong namar uyu i bet bam dan lat kalakut kalat kalenti badeheng ta wong yo Petros ali kene keling ni kiu ngabat me but Petros wan la ka wan hang ta bando la da wan hang ta wong nyet no se ba kham jliu khendiat ye kene keling ba trai tang ni na remyang khendiat tang tai khendiat isi shir renyang brio bando la khendiat ye ta keling hang ta mu Jisu kum tai ong bread no to ka jar jong me hang ta panha penhiar to ki jar jong me hang ni baru Petros ong ini ong Jisu Boro shimiet ngangala persang ban tong dok kha nagane ka pung. Henry ngamyo wat tang khendiat ru. Ngala le shitom ban ngamyo tang khendiat ru. Henry namar ka ktien ke jong me wong Petros. Namar ka ktien ke jong me. Ngan penhiar ni ke jar ke jong. Ba ka basngot tanat ka basubang em kalong gani. Ba anda bu Petros ula penhiar ti ki jar ke jong em. Oh. Kita ki dok kha ki la shiwan la kawan. Badeng ta kita ki jar ke jong kala shudap la kadap. Hadu o persang bantan umla asyu bantan bat kita kejar ke jankat ukhot mo ya kita ki weide hang ta ki kiru ki tan lang bat ki pheliu ya kita ki dok kha bat smam dap artli kita ki ling bat kita ki ling ru ki la jan ngam namar balak khiatan kita ki dok kha namar kata ke jingat ke bakrau tadeng tang asu bang hang ni pat am ngi bau Petros hang ni nai fina pli ke kting ke jong blai ong ba ngalong unong pop khilet no nanga Fi hang ni ngai i hang ni ba Petros ude ubrio uba song thu ba ki baro but ude ublay uba ai ya ka revelation ya ka jingpen pau ya ki ba kraw today ta ka ne ka de ka sin ka baneng kong ba Petros uyo ya ka ne ka jingpen pau ba uyo i ka ne ka wei ba une uba yang hajan jong une uba hukum ya uban penihar ta ka jar dei tang unong hikai dei shu tang ubrio uladei ublay namar kita ki dok kha ki bangat kata ka sngi kam dei shu ka jingle brio kam dei shu kata ka jingle jongno kabala ban pengat kat kita ki dok kha namar bu Petros usuk thu bai ka ne ka wei namar nadu usdang ya ka ne ka kam la ne ka business ka ju ba untong dok kha la ne do podang rit ru umpat ju sngoul ne umpat ju i ba kan don ka jingat ka ba hadu kata hadu ba ka jar ka la jankat hadu ba la phliu ki ling ki la jangam umpat ju sngo kum kata ka jingat ka bakat kata ka jingat ka bakrau tadi ta uyu i hang ni pleng kani ka jingat ka bakrau ka ja namar ba udon u bakrau janjung ba uyu Jisu shu kum utau nong kai isu utam kum utau nong thu pa uyu Jisu kum utau bakrau ba utau bakrau de we de blay uyu Jisu kum blay haba uyu Jisu kum blay uyu la diru ba ulong utau nong pop u bakrau Tadeng ta ngasngo it bahaya kani ka benta bahaba unono ubreu yo Jisu yo la de ulong kumno la ubreu umpat trai de umpat la de ru Tadeng ta u Petros sabo Jisu yo
Ya kata ka jinglong ka jong u ba udai tang u nong pop u yo ya ka jing crown ba jong trai u blay ba ko u blay ba ba u blay ba sbun u blay ba dan ka bor ban le gi kamba u kata ka jingrit ka jong u kata ka jingbom la ka jong u kata ka jingduna ka jong na marula persang dala di henry umla henry habu trai u ang ki baro ki long ki bala ka shikentien ka jong kabiang hado kata-kata. Tading ta uyo egene ka revelation. Uyo egene ka jingpen pa ba uni ubayang akmat junga. Uni u Jisu dai tang ubre unre ude ublay pleng. Tading ta udah penret pa udah yam hang ta. Ong kilet no nanganga ba pap us yo wangam long bit manyang akmat jong me. Kumbau Adam ulale pop yo blay upat no blay. Bakadai kata ka jinglong ka basisha jong ubre habo ubre ule pop sungubang banwan shajan jong ublay. Uday ublay bawan shajan jong nong pop. Tading tanga snow kani kapor ka mamata kumbo ublay uwan banwat yu Adam uwan banwat yu Petros uwan banwat yang ngiru. Tading ta uwan na beneng shakendo banwat yang ngi iway piway. Marutip baka jingim ka jongi. Kalong ka jingim ka balingkut kumbolong Adam ka balong ru kum ka jingim ka jongu Petros ka balingkut kata ka jar ka jongu. Mdani ka thylli ka mdani tading ta uwan ban le ki kamba ban pendap ya kata kejar ke betli kumba ula airu ya kata ka jankup ya Adam bat ya keim uwan shigane ke perthai ban long ka jankup na ka mentajungi ngi sisang ila lengkut akamat ke jong blay ngim doni ngim lai ban sisangi thli na dong sedong para bau Jisu uwan sisa kumba pendap ya kata ka ling ke jong u Petros uwan ban pendap ya ka mensim ke jong iru daga jingkemen baru Petros lo semua kemen adu kata ke sengi baru Jisu kata ke pori ukot no Petros ongali but yang ngan pelong me unong tong priu nadu menta ke sengi baru Petros uklem perkat arsin ya kata ke rai ke baun sarai ongan but me adu menta ke sengi Jisu ukot ang tang ta Petros ujubab no ang tang ta namar ba utip bepeleng umbut ya ubriu ubut ya blay bakrau ubut ini blay bala baro lada kamla baru briu kalong kabala baru blay. Tadi tahu Petrus ulah persang ban le idal di umla. Ndai kalong kabala baru blay. Ban pendap ye tegi ling ki bathli da kita ki dokha ki bakrau. Aku abang ifi kan kesgi ke bamenta. Jisu ladap ong lupai kata klem nga fimla ban le wong ba ada fi ine hanga ba ktien junga ke ine api ke fi man fin pan de kan long ifi. Wong lada fi ine hanga ba ktien junga ke ine api fin long sya ki ba seiso but fin long sya ki tanat ki ba seiso ban pen mi sya ki so namar wong klem nga finomla ban le ngayu yu trai kan kesgi namar bo Petros upen ko ngu ya ka ktien ke jong trai. Ba ula ko ngu tadeng ta bagata ka jing trai ke jong kalau seiso kita kiling ki jong kiladap gajar kanang ban keren kong ani kan ke ni ngampat jiok ban bah bangan yok ban kem kan ni teli ki dok khan bakin ngat hanga kata gajar kanang ban keren kalah keren kong ta dari sisa kata ke de jing sisa gajar kala jan kat keling kala jan ngam namar bauta unong pendap udan hang tahajan bangai la daga donut jong fi ka teli fila persang ban pendap dagi ki jing so bah jo ke perthai piongan le no daga ni ngan le no daga tai haying tangki kunrum kan ram haying tangki khoro khoram haying jong phi sha tang taka jigbam ya sngotu but dan preng jong phi phila thai tru ban sha te yeng ni jin jin jar dan preng jong phi phila tha chi sha ban sha ni ki jing ka jo isi ka jo man lag si ha ka ji de ke jong phi bat ulok ka ji de ke jong phi kam dan shu te kata ka jing snobang kam dan shu kata ka jing dap ka de be ke bathli bat ka de kata phim ji kren bha shu la wan ru phi wit bat dai ma u phi ru wit badeng ta kam judan shu kata ka jingya slok lang na ka jingya thia lang kam dan shu ka bakum kata ka jingya dei kala dukut bat ka jing im ka jong phi kata ka jingya dei ka long thik mum to ka lieng ka bathli ba mum to ka jar ka bathli ranga ko abang ifi utra utep ya kata ka struggle ka jong phi utep ya kata ka jisu si ya ka man sem ka jong phi but mdei ba pp wan jo jisu nganget akan ni ka sngi lang ba ni ka khubor u jisu wan shapi but 1 banyak keren bat pi. Baru 1 ban le ke kamba aga jing bejong pi. U Petros susi dan pisa dan ke eru la susi wangan le kom don try one. Baru le ita ke kamba namar babelai bo Petros u kongu ika ktien ke jong Jesus Christ. U try penhiar ini kijar bo wang namar ke ktien jemengan le kata bo da penhiar ba kada ngat sisa banga ong epi ke sngi ke mamentaru. U try ong fi tangan ke we. Penhiar kendiat ya kata ka attitude ke jong phi ma penhiar kendiat wanam sorong wanam ngomeng penhiar kendiat
Tadeng tahu try ongan le ki kamba naga benta ka jingim ka jongphi. Mangangai kan ka yeng ka jongphi ka thylli kan ka jinga dai jongphi ka thylli in dom ta singi kan long sha ka balakar ku. Ngakwa bandwai nam ta jongphi ni ka por menta. Try ni ka por nga aingo eme ko pang yo ban kren ni ka ktien. Ban me wan ko kun rat try shini ki kon ki jong me ko try ba ka jinga dai ka jongki ka thylli. Ka jinga dai yeng sem ko try ka thylli ka yeng ka long thylli wala da ka yeng ka ba dap lut ki tiar kitar ka ba dap ka bam ka di in re kamdan jingsuk ka thylli ka thylli ka jingkemen ka thylli ka ta ka jingsuk tanat ka jingsuk bang. Ri try me wan shing ka yeng ka sngi ko try. Ban me wan ko kun rat try ban pendap ya ka ta ka jing thylli. Mangangai ko try kum ba me men melale iu Petros men le ene ka yeng. But try me khot ine ka yeng. Bakin boat ya me bakin long kita. Ki nongtong brio ablay. Bangangai agani ka sngi. Bani kun jimi ki pen ka ngu ngini i ki miracles after miracles. Ki kamba halor ki kamba. Ngada duai ngada kerkui fi. Shuko ngu ben do ka sngi. Boat no yo try nget ya ka ktien ka jago. Baru try un pendon kam ya fi. Pinlong ki nongtong brio. Ngaduai ngada kerkui fi. Haga kertengu Jesus Christ. Amen. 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 Try na kerkui fi. Ngin second do pat. Mo la shay ka sngi. Boleh sibuan. The blame tak kepuram juga. Amen. Amen.